Kubor nakaslem jong udongsan Hima. Usembut Menteri Rangba ubak Prestone Tensong, ulayai ban biang bat kentu ya ke Hnlc, bat kinong yalam jongka ban beteng ya ke jing ekran, barula pensyai ba uklam yo satya ya ke jing Thoh na ke Hnlc, bat kadai ke bala syulit drama ha social media. Habakali lama kum usembut Menteri Rangba ubapet ya ke tenat kulit ke jela, ulayo shisha ya ke shiti kumbalakam, da unong yalam ke Hnlc, ba san kupar nong terau, ubak tensong ulaong. Ban jubab ya ke ba Thoh sha social media kam dan jingmun namar kadai ke ba syulit drama henrei ke wei ke ba ka sarkar ka yeng kalong ba kadang khot ya ke Hnlc banwan sha ke jing ekran ulong ba kinong yalam ke Hnlc le si kisngo balada ki wan ban ekran kila ban sha kem henrei kam long kumta namar ba yaki la pelat lenti bakin wan pat ka jing ekran kan urlong henrei uba tensong ulong balada kinong yalam ke Hnlc ki bahakman kisngo badan kam ban yakran hakawai pat ka jaka ka ba kisngo kalong laj luoj ya kataru sarkar ka kloy ban yakran kumta uba tensong uloong ba ka jingkhang ban yakran kadang pli bat amdai uba Prestone uba khot yakran henrei de ka sarkar pedeng pat ka sarkar jela ba khot yakran ya ke Hnlc pat ka yakran ru ka hap ya ringkat ka jing patha ke MHE em nga shuyo i nga ro haki social media kamdon kum ngata dengan supek ya katu ka ki ketin ke bagi Thoh na thai kalong ngatat kalong nok kalong kum ka kam drama nrei bi nga haba nga kren seriously hakaba ngamla ban kren mangamaroi claim ka authority len ka bor ba ai ka Ministry of Home Affairs Namar kamla ru banlong bangan invite mga na state government lada ka Home Affairs lada ka Government of India kam agree kata they on that basis balay ba ka Government of India kadang open ya ka jingkang bangin ya kren dengan nga kadaw nga dang kren biang ngidang invite on behalf of the state government basngaw ba what this continue ya kanika Thoh tongin beteng ya kanika Thoh but habab kum mga repeat kum mga pensyai katu kalas ngayay pensyai biang lada piting namar pakai kadau ba kabaki kiong ba kisne kisno most leader lani u chairman lani u commander in chief kimnut banwan hana bayo syakir te ya kataru nila ai ka assurance bangin ai ka safe passage but lada pikwa pada ban keren hakan no ka caka ka pikwa la se hame kalaru ya kataru ngilong open bakin propose bagi ka jaka tambah habang ong kumta mendegin bakin Thoh kumaga kumui ke social media bangingi invite ubak Prestone man wajib keren kata kalong komopi ka kam day ka kam official mereka kam official ni kalong mendey ubak Prestone invite day ka government of India but ka state government ka ba invite na ka menta ka Thoh but ki etchekers ubak Prestone ulaong ru ba uyeng bat karai jong Menteri Rangba ka jela ukandut ki sangma banwan ra biang ya kajing ya kran yusuk namar kajing khang kapli shu ulaong ru ba ka Hnlc kadai ban perkhat biang sa shisien bat banlong ki barang ba ban perkhat na kabenta kalawai kumta ulaong ba ka sarkar kan khot bet ya kajing ya kran yusuk bat ka Hnlc I stand by the statement made by the Honorable Chief Minister. I think the other day after the cabinet, he already said, even me also, I have already requested again, resume for talk. The door is open. Still the door is open. Think it again. Please be measured. Think about the future. So therefore, my again stand is very clear. We keep inviting them for talk.